Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka seng Hynñiewtrep Achik National Movement, Mairang Circle, ha ka 27 tarik mynta u Nailar 2019, ka la leit ïakynduh ïa u Myntri Sorkar ba khmih ïa ka tnat ka koit ka khiah jong ka jylla, u Bah Alexander L Hek, ban pynsngew ïa ka jingduna ki doktor, ki staff nurse, bad kiwei de ki jingduna ha Community Health Centre Mairang, kaba kdup kumba 120 tylli ki shnong kiba hap hapoh u pud u sam jong ka Mairang Civil Subdivision. Ha ka jingïakren bad ki nongpathai khubor hadien ka jingïakynduh ïa u Myntri ka koit ka khiah, u President jong ka HANM Mairang Circle, u Bah Bobby Basaiawmoit, u la ïathuh ba na ka liang u Bah Alexander L Hek um shym la ai kano kano ka jingkular halor kine ki jingdawa jong ka seng. Hynrei u la bthah pat ïa ki nongïalam jong ka ban leit rah ïa ka jingthoh ba la mynjur da u Myntri ka koit ka khiah sha u Secretary jong ka tnat ka koit ka khiah jong ka sorkar jylla. Ka jingdonkam jong ka CHC hadien ba ngi la ïakynduh pat ïa i doktor, ïa i MS jong ka CHC hapoh Mairang. Hadien ba ngi la ïakynduh ïa ki, ngi tip ba hangto ki bun ba ki post ba dang hap sanction na ka liang jong ka sorkar. To kawei. Te ngan ïa shuwa kaba nyngkong eh, ka dei ka haba ïadei bad ki post doktor. Mo, ki post doktor kiba dang donkam hapoh ka CHC ka long haduh 15 ngut kita ki doktor. Te hadien nangto ki staff nurse ki donkam haduh 16 ngut. La dep to pat sa ki technical staff, kito ki donkam haduh hynñiew ngut. Bad ki grade 4 pat, kum ki stretcher bearer, ki sweeper, ki mess attendant, ter ter kumta, ki donkam haduh 43 ngut. Te kita ki jingdonkam hadien ba ngi la ïakren, ngi wan ban ïakynduh i health minister, ngi la ïakren ïa i. Te na ka liang jong i, im nud ban ai kano kano ka assurance namar ba i ong ba direct ba in create hi ma i ki post im lah, im don bor. Te i ong in phah ïa kane wut wut shapoh u secretary jong ka health ba kin leh ïa kaba donkam. Te kumba ong ma i, i ong ba 5% te lehse ngin ym lah ba ngin ai. Hynrei katba ngi lah ngin pyrshang. Kata ka dei ka assurance ba i ai na ka liang jong i health minister jong i. Te sa kawei pat i ong ba doktor te i jynjar bha namar ba hapoh jylla duna doktor. Kata ka dei. Te ka sa kawei pat ka point ka long haba ïadei ka problem bad ka um. Ka um ruh ki face problem bha hapoh ka CHC Mairang. Ngi da lade hi ngi la leit ban visit hangto, ngi la leit, ngi la ïakynduh. Te ïa kato ka problem pat ngi la ïakynduh i engineer jong ka PHE napoh Mairang. Na ka liang jong i engineer jong ka PHE i la kloi ba in pyllait extra ïa kata ka um sa 2 kynta ïa. Hynrei hangta ruh ngi face problem napoh ka CHC pat, kam don ïa ka storage kaba biang. Te haba ïadei bad ka storage te na ka liang i sir i la ai ka assurance, i ong ïa kane te ngin leh noh, te ngin sa phah noh ïa kane wut wut. Te haba ïadei bad kane i la ai ruh ka xerox copy ïa ngi, i ong ba lada long kaba lah ba phin da leit ïakynduh i director, sa ai syndon da kane ba i la forward syndon ma i sha i director. Jynjar jong ki paidbah ba ngi sa poi ngi ki seng balang ba ngin leit ba ngin peit hangto, ngi leit ïit bniah kiei kita ki jingjynjar jong paidbah. Bun sien bapli ki ïeng da ki lain namar ba u doktor hangto peit mo. General doctor kumba ngi tip, kum ka jingïoh jingtip jong ngi, specialist doctor ki don tang ar ngut, general doctor don tang uwei. To. Te la lap ha kawei ka miet ba ngi leit buh patient hapoh CHC Mairang. Kim don emergency doctor. U hap leh hi u general doctor ïa kato ka emergency case ruh. Te u general doctor la shu long noh baroh 24 kynta, um don hangto ma u ruh u dei u briew. U donkam hi ka rest ne. Te ngi ruh ngi hap sngewthuh ïa kata. Te hadien nangto pat i doctor i ong ïa ngi, i ong ba peit shane ba uwi ba u general doctor hi u shim charge ïa ka emergency. Te ngi jynjar kein, ngi donkam ïa kata ka aïu. Ka dei hangne ba ngim lah ba ngin buh ïa ki emergency doctor. Ha ka CHC Mairang, peit mo ngin da kheiñ hapoh Mairang area, Mairang constituency hi ki CHC ka la don artylli. Mo, kawei ka dei ka Nongkhlaw. Tang ba ïa ka Nongkhlaw pat la run da ka Corona Foundations. Mo, te ïa ka Nongkhlaw ka la run da ka Corona Foundations. Hynrei hangto ruh ki jingdkoh dang ha kine ki sngi ki la phone ki aïu, tang ba ngim pat lah ba ngin leit, ngim pat lah ba ngin tip ba kaei ka jingdkoh hangto pat. Te main kaba long baroh ki paidbah kim leit shuh shato namar ba ka la don kata ka jingdkoh. Ki poi lut hapoh Mairang. Te ngin da kheiñ hapoh Mairang da kumno kumno kan poi haduh 147 tylli ki shnong ba ka kan cover up ka CHC Mairang. Sa kawei pat ka point ngi la ïakren mynta haba ïadei bad ka ambulance hapoh ka PHC hapoh Nongum. Hapoh PHC Nongum ka don ka ambulance tang ba kam treikam shuh. Te ki paidbah na shitu ki face problem ba dei bad kata ka ambulance. Te hadien ba ngi la ïakren bad i Health Minister, i ong ïa ngi ba ka don kata ka 108. Te hynrei kata ka 108 dang ha kine ki sngi ba ngi phone ma ngi ruh ki don ki patient katne katto bapli kiba donkam ambulance. Ki wan pan ambulance na ngi ka seng, te ka ambulance ka seng jong ngi ka duh ei, te nga pynphone ïa ka 108. Ngan la phone ïa ka 108, ngi tip ba kam treikam. Te ha Mairang lei lei mynta la katno sngi ka 108 bun ka khlem treikam. Te ngin depend ha ka 108 ngim lah. Te ka donkam kawei ka ambulance na bynta ka PHC ruh. Te haba dei bad kata ka ambulance na ka liang jong i khlem pat lah ban ai insurance ei ei, i shu ong ba ngi la pan na ka sorkar, sorkar pdeng mo. I ong ba 30, kumba 30 tylli ei ei ki ambulance, te i ong nga sa peit hangto.